Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kakenhun kita yelakai kriket kejela kan lagi simenta hakalempung yelakai kriket ban penlong naka BCCI ha Chennai nadu khatlai terik menta ubnai kani kakenhun kaladon menta haka elite group hadin bakalala ban yelakai bha haka women's senior one day trophy kabalalong haka ayom balala dikumta kani kakenhun kaladon hapo katup kabakam kata ka elite group E haka baka habban yakun persya yaki kenhun kum ka Vidarbha Karnataka Delhi Himachal Pradesh bat ka Tamil Nadu kabakam snoltanat hangne kalong bahagane ka kenhun kiladon hadu ispongut kitayela kai kebedai kikasi yagane ka kenhun kabadon khadarngut insimti da ka dabas mita data kum ka kapten haka ba kinmi na kanong ba hak sngi palai banlek sa Chennai. Hagani ka sngi baar na kaliang jong ka Meghalaya Cricket Association kala penlong ya kejingyalang ban ai kublai kitbok kirweng ya kani ka kanhun bakan yele kai bha hagatai ka lempung kumba kilayo ban kilan met lepa dangshen hanong ba tura bat kumjuru hagani kanong ba. Ka kam balong ha tura tingila penlong da biang hang ni ha shulong. Ya kini ki bangila announce aku arngot de kejeng penyan kejong kini ki coaches ki jongi hi ba Leonard Wankar Sudesh Pradhan ba di Nitesh Sharma kini kide ki coaches ki jongi ki barang sudah pas ya kini ka NCA level 1 ke barang sudah long ha Dimapur de bat week ki support staff ki jongi ki physio ro ki barang kemai ringkat bikong wandai bala long i physio i bala slam bangi nata bat ki trainers ro de kalong gai kajing hikai yakini ki trainers bagi physio ki jongi ro mar ba ngi shamba kani ro kalong galat ka play yaki local coaches local trainers and local physios bangi na ka MCA ro menta amtangi ki player Andrai kini kiwe ki support staff ru ngi persyang ban yo laki breu la jong nang ne naka state ki jongi hi de komtang yo ya kani kalat bagi kami kini ki local staff jongi hangni hasula but kini ki players jongi kin mi menta kani ka Southerik bakin late batch Chennai but ni sautu bahang toro kin hap syong quarantine sya sitayo sya bakan sedang ka tournament ka khatway tarik jongu menai March di kini kilong ki player ke bangi ladap je diki but how news nam ro ni tu ipi ba ke BCCI ka sya yangi ban pha aku arngot ha kiwi ki snam ni la ban pha tang khatsan ngot rai na ka jinglong jingman jong liu COVID-19 te ki ai ka lat bangin yalam hadu aku arngot te kini kilong ki kerteng Dibas Mita Datta captain Isai Kiran Purandre ide vice captain ide ru guest player Luiza Tamang Neha Hajong Teo Shailin Lingdo Ajima Sangma Ritisha Nongbed Dayaka Wadri Nelam Roy Rebel Dalis Imle Solina Jaba Depiba Pinchngan Maunai Pinky Chanda Evelyn Nongkenri, Avril Siem, Sanchisa Sangma, Monica Lingdo, Sandria Momen, Poli Mauro, Dei Mapishisha Lamare, but sakini ki guest player, Ahirita Mukherjee, but Rajani Lodhi. Ki support staff pat ki long kumne, Saranya RS kum coach, Wanda Shisha Dakhar kami physio, Priyanka Mondal kami trainer, but di Sangbao Moment indai manager jongka team. Oh ya kini ki kumta kamo ifi bag yalam aku arngot te yaki playing 11 kin ai ga full payment but yaki non playing 11 pat kin ai da ka steng jongka ta te kadnoi ka rate ngam padat kenai kata nomor ba ka pair ka rate jong ki shinrang bat ki kan thai ti ki shinrang ki kham he hi